kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongelam jongga sengri bhoi People's Council habakren cekilat pathai kubor menta kajanmiet kilapan pau ya kajing penremjur ya kibor penyat ke PA Sangma International Medical College Jongga University of Science and Technology Meghalaya hapo kajing pelat ya ka health shuttle kiba la register sha Assam bat sha ka Meghalaya kate kajing penrem kaseng kade hadian ba umintri rang ba ka jilla ukonrat ke Sangma menemen step ula pelat pat ba Yakumba shpautali ki teki health shuttle jongka PIMC ki bakantop ya ki santali ki AC bus bat santali ki Urbania van hayingsa ka jong u hanong ba Shillong uba Jason Lennox Nongrum u president ka RBPC uloong bawat la ka skol ba USTM kade kabadon hapo upot usam jongka jela Meghalaya Henry Omdan EA kabalong Meghalaya hapo ka teka skol ba nabawat ki khajna ki bade man Aisha ka jela Meghalaya ru kate ka skol ba kapenkiu bat ai bet sha ka jilla Assam kate ka jingtho unong yalam kate ka seng kade hadin balasaki baro kite ki kali health shuttle ki bala palat pat ba da umintri rang ba ka jilla henne ka step kide ki bala register sha ka jilla Assam bat kum ka seng kanyo bakani kade ka jingnyo ya ukhli du ka jilla Meghalaya uba nongrum ulabu jingkeliru bak balai kate ka skol ba USTM kalet ban register ya kite ki kali sha ka jilla Assam Haka jaka ban register ban ai khajna shaka jilla Meghalaya watla ka sarkar Meghalaya ka dan ringkat bathe ru ya ki la jingerap shaka te ka skol ba na kapor shakapor halor kate ka jingbam register ya ki te ki kali shaka jilla Meghalaya uba Jason ulaong baladadan ka jing shapen thut shaka jilla Assam ka sarkar jilla ka ban shimkhya ban nummi kum ki te ki jing e bat dawaru badei ban pinkalano ya kate ka jing register ya ki te ki kali shaka jilla Meghalaya Ute unong yalam ka RBPC ulakan thoru ba kanie kamdei shu kasin baningkong ba kate ka skol ba USTM ka jukentiu batra ya ka jilla Assam da ka bakan thoru halor ka jingpenon kam ya kate ka skol ba hamanla ki program da ka gamcha ka jilla Assam ha ki jaka ki jan rindia ki badei ka burom jong ka jilla Meghalaya Shosho uba Jason uloong kumba kate ka skol ba kade ka badon ha ka jilla Meghalaya Henry Watt ya ki jingpen bana khubor lani kita ki advertisement bun sien kate ka skol ba ka jupen yo nong bat Aisha ki khubor ka jilla Assam bat dawa ba kate ka skol ba nang ni shakmat kade ban perkhat thamai bat ban Aishwa ya ki khubor ki badon ha ka jilla kum ka jingburom ya ka jilla ka balaya rap bat kintiu ya ka ban long kum ka skol ba kaba ai jing mento ya ki khun samla ka jilla Henry ya ka than chetela mingi hi barok away Nakaliang ka Riboy People's Council matagasngi hingi don ni kaban penpau hakaba nakaliang juga seng ka UI ba menne men step haplau ying jong u menteri rongba ba kipelat ya ketuka ka health shuttle service kaba kentup ikishpo tuli ki kali samtuli ki Urbania van but samtuli ki AC bus kai ki baga seng kakwa ban penpau lungba kan kapor kalong ba ka USTM but ka PA Sangma International Medical College and Hospital kabadon hapo killing hapo Riboy district ladangi sngap bat ladangi pej ya ka jinglong jingman ka jongka ni smoku usai ba kadon hapo uput usam jongka jela bat lomba ka kerteng ga jongka ro ni yo isai ba katho University of Science and Technology Meghalaya Henry kum ka sengi penpau ba there is nothing Meghalaya in USTM hakipor kiba khamban shwa nakalian juga sengi layo ya kabani kendu ya u chancellor ban penpau ya keduka ka idea ka baki ya adopt jongka Assam naduk ka culture ka tradition lara pikan mau ba nila address ya u chancellor hakabede bat kajing pendon kam ya kiduki janrindia ya kaban perkup burom lane ban lek burom ya kino ki dignitaries lane kiba achieve ya ki kedan kiba pera po jong ka silem ajing hikai bat hadin jong tu pila ban UI ba ya mentahi kat kum gajing long jong ka por ki la pen kela la penderkam de ki jan kiba penmi naka them dis na Riboy naka district ka jongi ngila kol out ru ya ketu gajing pelat ya ki advertisement kiba ujit tang ya ki media house kiba nasha Assam bat ladangi pej ya ka jing yolat jong ki press fraternity na po Meghalaya kaduna hadu kata-kata
te hadin katu ne por menta ni yo ipat sa kawi katu ka program ka ba long mene bajia mene hapo jakasa jong menteri rang ba ya ka bakum ka seng ni penpau bat ni penrem ba chief minister ulak benong ba kan ni gade ban bus ya ka healthcare dak ba pelat ya kini ki spotuli ki kali ka Urbania Vans Santli bat ka AC Bus Santli Henry ka bagaseng ka kuat ban bu ya ka jingkeli ka long ba kai ka dau ka ba penlong ya ka PIMS USTM ban register ya ka kali Shah Asam kum gaseng ngidap daka jing skokya haba keren nya ka subject shis berkat la benong makadi ka kam ka beret Henry ka depat ka bakum gaseng ngishim ba ka priority ya ka baka sorkar ka de ban bu hakmat ban kentiu ya ka revenue ya ka yo ka kot ban ong ba ya ka jaka ka badon hapo uput usam jong ka jela ka jongi ya ka ban register ya ki kali Shah Asam bat ban pelat haplau ying jong chief minister ngi shim na ka seng bakani ka insult ya ka state hakmat jong executive head menteri rang ba udai unong ilam ubakli du udon ya ka kamram ban pentikna ya ka burom ya ka yo ka kot ya ka burom juga jela borok kawai lada mauhi dalade upelat ya ki kali haplau ying ka official residence ka jong u ka badi da ka registration napu Asam ni kuat ban bu ka jingkli ki kita ki dau ki bakhanglat ya ka PIMS USTM ban wan ni ka ban register ya ki kali hapo ka jela ka jongi ni don ki RTO kat ka baki ki kuat lar kimle ka ML10 kila balik ML05 kila balik hang no ngi long open ni kata Henry ni kuat tang ban shus mutu bahkan ni ka rukom ka baka USTM kale nakawi ka por ka wepan ban ai ka revenue syaka Asam haka jing don apo Meghalaya lada ngipej hakapor ka baka USTM ka don kam ya ki funds ka don kam ki lat jingerap ka sorkar jela jungi kam jukan randin hakapor ka bakite ya ka PIMS PIMC lada ngipej yang tu dah kispa keluar ka sorkar jela jungi ka airam ni ya ka PIMS ya ka USTM claim ki sud claim ki interest te hakapor pat baka jela jungi ka don kam ya ka ban le se kila ban bun rukom kita ki jingerap naka te ki shlem aji kai namar ba nginomla ya ka ban klet baka ka USTM kadi ka win na ki shlem aji kai ka ba om tang apo Meghalaya Henry hanot is bat hari India borok kawai kadi ka win na ki bawan syahmat te kadi ka burom ga jongi kadi ka namenta ka jingkli ba balikum ka jela ngimla ya ka ban penbor lane tang ban shu request ya ki ba ya kino ki ba ka USTM kale ka shimi kino ki ja ikam ya kitu ki pisah ya kitu ki jing penut barkoi ya ka ekonomi jong ka state kadi maka ka bahap ban ya dan bertalang te Henry ban ong ba ngin bret ya ka registration siapa Asam bat ya ka kali ya ka AS registration menta bangin pak pelaj pak launch ngasngo bukan kalong very ironic ngam sungtu na ka e gadau ba UCM lada di ki kali temai ki bompak register ki betit na po Asam dan ki jela ya kata nginom sungo per Henry banong ya ka kali ka adon ya ka AS registration but ban launch officially ha ka residence ka jong u ni sikwa ban syaitang na ka government la kadai ba la ka USTM kan register ya ka kali ML hato kadon ka harassment Shah Asam hato kadon ka jing pentut ya kali kawan lani ki kita kidau ki factors ya ka ba ka USTM kamla ban register ya ka kali hapo Meghalaya ngi ko ban yo ya ka jing pensya na ka government bat ngi kenturu ya ka sarkar claim da kento ngi ko hilong ba kat bala lo maki kin promote kin kentu kin bu hakmat ban prioritize ya ka jela ka jongi namar ba kumu chief minister kalong very symbolic lada ule ikino ki kam ba ule mau kalong ka ba ngi le se ka bangi la banong ba kadi ka bala long burom hadu kata-kata te Henry menta banong ba nomla ya ka ban notice ya kum kini ki jaj kam ki berit le se na ka bata ka jela ka jongi ni hap hi ban call out ya kane ban kentu ya ka government ba wat lagi kiladep ban register ya ka tu ka kalihan juga seng kala ban long ka jing dawa ban ka jing tu ka ju ka por ba dei ban penkelano ya ka registration jong kita ki potli ki kali naka Asam syaka ML lada kane ka sorkar ka bu hakmat ya ka jela ka jongi ban yo ya ka burom sahi sinpat la banong pi ba ka USTM minum ailat bahkan endorse lane bahkan promote ya ki culture ya ki tradition ya ka yo ka kuat na Asam da ka jing don po Meghalaya tengi khot ya ka MDA government dak ba ilam hido chief minister Konrad Sangma ba un penkelan o shisndon dak ba betha ya ka university
da ka batha shisndon ba kide ban penkelamardor ya ka registration na asam syame kalia kata kadika ka ba kum ka sengi ko ban pau